Ka Nongkseh SSCC kala thau history da ka bara ya ka namla do jong ka Meghalaya State League haka sien ka nyngkong bakaya shimbenta hadien bakala penlim ya ka langsning FC da ar laway ha ka iakhun final ha SSA Stadium ha ka santrik jelio. Ha khamat ki pat ba ki bala pendam ya ka stadium kalang sning kalalam khamat ling ba ka own goal jong uban pen kraw nam Nongkseh ha ka por Henry kanong kse kalawan pai klan haka kelamian Captain Hardy Cliff Nongbri ula penyakan haka minute ka ba Henry Puway na ka jingaram jong ushin soktung shuba ba ushanu taryang un tap yaga kul jingjam haka minute ka ba Henry Pupra ka balapan bu bha ukit bok lang pale kum kila do kanong kse kilayo pediang ya ka trophy bat ka song pisa ka ba pralak tingka na umintri rang ba Konrad ke sangma kat ba kalangsning FC ke bawan baar kelayo san lak tingka. Haki kusnam shimen u kitbok lang pale ulayo yaka nam player of the final u Giddles imle yaka best goalkeeper u Nelson Rambai jong kalangsning ulalong top scorer da arpulai gol kat ba o Hardy Cliff Nongbri ulayo yaka nam player of the tournament.